Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok sha kane ka YouTube channel jong nga. Te kane ka dei ka sien nyngkong ba ngan leh ïa ka vlog mo, ka dei ka jingpyrshang ba nyngkong jong nga. Te nga kyrpad ïa phi paralok baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga, sngewbha ban ai jingkyrshan lem ïa nga da kaba phi like, share bad subscribe ïa kane ka channel, khnang ba ka jingkyrshan jong phi kan ai mynsiem shibun ïa nga ban nang pynmih shuh shuh ïa ki video. Mynta nga ong ban leit kheit ja myrdoh te khlem pynslem shuh ïa paralok, ngi peit shaei ka jaka ba ngan leit kheit bad kumno ngan kheit kita ki ja. Te paralok, mynta nga la don ha lynti ba nga mut leit shata sha jaka ban kheit ja myrdoh. Te ïa paralok ngi leit noh. Te mynta nga la don hangne hajan ba nga mut kheit ïa ki jhur myrdoh. Te peit, nga kwah ban pyni ïa phi mynta ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang sawdong sawkun sha kane ka jaka jong ngi kein. Namar ba ka dang shu dep slap shipang em, ka i khuid bha kata ka mariang sawdong sawkun mo. Peit, kata ka jaka kaba nga mut leit ban leit kheit ka dei shathie shapoh, peit shathie shapoh paralok peit. Kano ka long kaba itynnad kaba i thiang sha mynta ka janmiet ban peit ïa ka sawdong sawkun ha shnong jong ngi mo. Kane ka jaka kam da jngai eh na ïing jong ngi, ka jan hi. Ngan leit ruh tang shiphang hi ngan wan noh namar la dei sa ka por ban shet ban tiew mo. Te paralok, mynta nga la poi ha kane ka jaka kaba nga la thmu naduh na ïing ban wan kheit ïa u ja myrdoh. Te peit ngan pyni ïa phi ine i ja myrdoh, phi ïohi em paralok. To ki bun bha shathie shathie tang ba Peit paralok, nga shu kheit da ka kti kumne. Kine kiba im sha ki nongkyndong, ki dei ki briew kiba don bok palat, ngi sngewbha U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ngi. Namar ba ki jhur kiba tei ki dkhot met, kiba kiwei ki hap ban thied da ka pisa, hynrei ngi pat ngim donkam ban rep, ngim donkam ban pynlut ïa ka bor jong ngi, hynrei ngi shu ïoh ban kheit kumne. Kita ki jingbam kiba kynsai kiba lah ban tei dkhot met, ki bym don dawai, hynrei kita kiba la shu long hi ba la buh la pynlong hi da U Blei, ngi ïoh ban bam. Kaba eh ka dei tang ka jingjaituh jong ngi hi ban leit wad mo, da ngi smat ban leit wad te. Ngi sha nongkyndong te ngi pahuh te. Paralok, une dei u jhur ja myrdoh ba nga la wan kheit mynne mo, te mynta nga la dep ban sait ban pynkhuid. Mynta nga la buh hangne pat ar tylli sohsaw, wei u piat ba ngan khleh lang ïa kine mo. Ngan sa pyni ïa phi ynda la dep ban khleh mo paralok. Khatduh khatwai mynta nga la dep ban khleh ïa une u jhur mo, la dep ban ot, la dep ban khleh. Te sa peit paralok i bang ne kumno une u jhur ba nga la dep khleh mynta. Peit paralok peit. Lada phi i bang ne phim i bang sngewbha ban ïa. Te kane ka vlog ngan pynkut noh tang katto hi. Te sa ïathuh lem paralok kumno kane ka vlog ba nyngkong jong nga ka long. Hato ka dang i kop mo ïa nga ba ngan nang bteng shuh shuh ïa ki jingleh video. Te wat klet ruh paralok ban share, like bad subscribe. Bye, ngin ïa share pat ha kawei ka video.